Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Kash nong Mawryngkneng bat kinong repso watermelon ringkat kecing trelang bat ka office jong u block development officer horticulture development officer ka Mawryngkneng C&Rd block ken pelong ya ka yo ya de thiet ya uso watermelon ne ka sales meet haka pratrik unailar arjapsan ha phlau jong ka Mawryngkneng C&Rd block nyadu ka por shpo pejim step lingbau ni korwa ka dor pas nong Mawryngkneng bat kinong rep ya uso watermelon ki khot bat wer ya ki para khasi khamtam ya ki snong bamarjan banwan sa kilang ha kini yo kum shibenta ban yarap bat ban aimen siem ya kinong rep so watermelon na ka snong Mawryngkneng ka jingdon jong phi ka nong ka jingker khui kinong rep ki ba pen mi hi ya ki mar rep na ka ri la jong Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagdor lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka benta jongpi wan jet nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra